Ku Superintendents of Police ke East Khasi Hill District upa Wivek Sim langba ke kerwak kubor witho bah kini kisngi baladep lalap ba kawai video kabal spriang haran san social media hakabayo I yau khanarit kumba saw lanin drus nam gerta ulanya ya kapai bateri jongki khynnah ha surok pai ba kane ke jingle kabu jingma ya ke jing imjong u ne ka khynnah bat kalong ru persya ya kandon sections 4 jong ke motor vehicles acts khat khandai pra kumta ki khynnah rit kim pat don ka jing start banya ha surok pai ba bat kim singa thu ba ya ki signal karu komlet ha ke surok ba ki kali ki baya state ki bike rit ru kalong ka ba e ban yo I da ki nya kali bat watang ki jingi tang khu ko barit kala ban wan ra jing man saw ko bajur kumta na kaliang OSP ulukan tui ki pai ba bat ye ki kimi ki pa ba ki khynnah ki ba hapo khat prasnem kim dei banya marwai ha surok pai ba kila banya tang haba don ke jingpi jingmi chongki pai ba he ha ge jaka chongki bisngan kum ki jaka le kai la ne phalau ying kumta ka shillong traffic police kan chimkhia ye ki pakum gine ki kam bat ki kimi ki pa kinsha panchitom kat kum ka sections shispa khandai khondai e jongko motor vehicle acts amendments arajar kat khandai ka bukan thup ya ka jing set patok haduh snem bat ka kuna ko ba 8% hajar tangka